Kumshi benta ban no senyang ya ke imlang sa lang khamta mi ki pat ba jong ka dong ka than ban yarap ya ki bapang basitom bat ya ki long yeng ki beduna ka yo ka kot ki bam kot bor ban lit pha sumar ha ki doctor specialist chekiwe ki jaka menta ka sngi ka hendri trik unailar ar hajar ar husan na ka liang ka HNYF Western Zone Riboy District ringkat bat ka jingetre lang bat ka ARHI Hospital kala yo ban penlong ya ka free medical health camp ha pathar khma CHC bat kumba ar spa san phautam AA ki patba ki bala yo jing mentoy lingba kani ka free medical health camp lawan ban sakhi yakani ka program da utsoda jongkashnong pathar khma ba el pitalmen thankyo president ka PYC and SWO samla Remington Sinkli but I doctor in charge pathar khma CHC Dr Kelingdo Nakaliang kaseng HNYF lingba president samla penkraw makri bat uskerteri samla teibor thongni kila ai khublei kerpang ya ugu ba AL hek ubadei ru unong pet nong khmi ya kate ka hospital bat ru kila ai khublei kerpang ya iba aiban director jongka ARHI hospital bat ki staff bat ru ya ka pathar khma CHC bat ki staff bat ru ya I DMHO ibala sha sngob ha ban penlong ya kani ka program ha kani ka CHC Nakaliang kaseng ka kerpat ru ya ka ARHI hospital bakan bu ya ka diagnostic center hakani ka dong ka than bakan long ka jingmentoy ya ubabun balang Nakaliang president kaseng ulapen pau ru ya ki jing e ki bamat ki nongpang ban hable ya ki test prepare kin hable sha nongpo shillong bat wat shadu Guwahati Kong amla pem dai ngu yu ble no bun thau blai ni neka simbereng ka ba tanan ta kasi ni lat naka shit ka jing shit kerang bat juru no flap ngamla pem dai ku ble ka bani kong ning shop e ya ka Aryo hospital ling by director by ban ku ble shibun by ban ya ka jinglak loi ka jong phi bapin wan pelong ya ka free medical health camp hane po snong patakhma apo ka jirang block bat kum juru ngamla pem da ai ku ble kerpang ya isar el hek badiru inong pet nong khmi jong ka Aryo hospital hagaba ilalong lakloi ban pediang ya ka jingkerpat jogi kum kaseng bangin yo ban pelong ya ka free medical health camp apo ka snong patakhma kum juru ai ku ble madam in charge madam lingdo bri in charge jong ka patakhma CC ibala kloi ban ya telang ban ni kum kaseng HNYF Western Zone harakat bat ka PYC and SWO taka bangin yo ban pelong ya ka free medical health camp bri shibun madam ya ka jingla kloi ka jong thi ban ya ai ka kti ka diang kti ka mon bangin ya yo ban ya contribute ya lamba ka ni ka free medical health camp tam ta ki pai ba nong snong jong ka dong ka sayo se boy bat kum juru ka jikublai ka bagal pang kale sei sono snong patakhma ibana ka por belaju long lakloi ban ai mesim bat ban yatri lang namta jongi kaseng apo ka dong ka sayo se boy kubri shibun sono snong ya ka jik professional ka ba ila pa professional men bat kum juru hakiwi ki program ka bana ka por yu don kat lang bat ni kum kaseng em la khlem da sukliang ki jingla bhajong pi hane ki suki bok liang ba blai ki jing suk blai ki jing don kat lang bat ni we bat kum juru I president ka PYC and SWO Rishibun samla Remington Sinkli ya ka bat pila ai ya ka por ka jong pi bat ka jing lang ka jong pi bat kum juru kaseng na ka por ka thong hi ka jongi jong ka HNYF hi ka long ba ni pelong ya ka free medical health care na mentra ka jing mentoy jong ki pai ba namar ba ni ba ka jing e jong ki pai ba jong ka thong ka than ki shem jing e ka jaka sumar ngim don ka babiang hangne awat hadu mentaro ni don ka ba he do hane ka dai tangka patak masiksi most patient ang ne ken hab ban info shadu shapo shilong ba shadu shapo Guwahati la nation ko utatertan ya ka shem jing e ru ba ken ye kendo ye ki doctor specialist ba kiwi ki general kam habile ba koi ka khia kumta lang ba ka jing yu I janga jong ka seng ila ye kendo ye sarel hek angta ye ba aiban ban ya thir habide ba ka free medical health camp khang ba kanong ka jing mentoy ye ki ba namar ba kumba shu yu thu if hi ba ban nang ne shadu shilong ta shipor hadu lai ba thau kunta bangin kit ikinong pang shispa ar kilometer na ko takma larangin lai shadu shanong po kas jingjangai kalong kumandu 4 kilometer ai lane sha po Assam Saupol ni 4 kilometer kasem jinge ye ki ba nong pang makin ai bakin ni pasumar ile lane bakin phali check up ki specialist ende lamba kane ka free medical health camp
kalayarap sibun ni kinong senong jong kadong tan nakaliang kaseng baiban kadon kajing kepat keberit nakaliang kajongi ngi ba kajing jong ki doctors ki staff nurse ngani kinong tay jong kahal apo kadong katan kajongi isyam jing habai dei bakini ki diagnostic center bangim padan hakne ko kadong katan kajongi teng wat tambah de medical test pregnancy test ibarit CT scan berkiwi-kiwi yang hab benda syadu syanong po memang syanong po bersah silong ngani sebuah ting terterda dalam ba jongane kapur ba nakalian kekunhun ke jongi ni kerpat rit ba bhai phibara yani kong ni shap ngai ku mi insha Allah pada semasa isi ngai ku boleh isi kami ki samla kinang yalam kata ikanlah ya pala kila pelong ya kami ke program kabar kali kitim ku boleh syaka ahi waktu berkumsyu kitim jong tiba aiban kajing klo jong pia pinuan sedi ku bayong isondar kalong kasin ka baningkong baging yo ya ka health camp na kalian jong private hospital kalong kalenti ka bacengai ban bon hiru kimda kwat kan banwan sedi nama jing jengai jong kalenti mo re pilak kloi banwan kumju kitim jong pi kalong kalenti ka bakelain ngi ai ku boleh shibu na kalian ka jonga wa pilak kloi banwan hakani ka sni baru masih ko ang kinang pagmo simi kani kabu na mabun specialist in Taiwan kinski kam hadin sinde ban makiru ki hapan sumar ko ko hospital jadi ki sawan kam hadin ko bhalong ki bayasha ki dang ki doktor tenthei doktor pulung pat kunjur ki be ki doktor ki ladan lupa menta long ki bayasha pinam yo asyuk kani kabu wan ada kami ro nilai namar tingkat banu man pilawal ki snam ini ko di ang isodra ngaban de isin bakadlong kajing dan hi kane kam de kajing kut kenang ni sakmat ba ngin nang ya tre bhasishu namanta berkir yang name na thai ni western di bhai kejongi na budaya nu joy berkwi ki blog ade ko ke blog ka basa din hapun kilian na mudan kata kajing semua ne kajing kerman ba nang ni sakmat ngin ya tre lang ni kum ki government officers ki ke nang yalam snong iseng kiwi play ke nama tadi bahan itu sudah kene ke time ke joni. Sedang kata nak kalian ke jona publish pun.